This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ombaro ki bawan sa kapartay ki wan ha kamat ka babyang lot na dong sadong namar ki don ki bawan long brio hapadeng ka jingdon ki jingduna ha ki dekot mat Henry hapadeng kita baro ki penpaupan makila bani ringkat lang kumjo kumbalong ki wei kani kadi ka kubor halor ka wei ka khana ka ba im hapadeng ka jingdon ka jingduna ha ki dekot man ka ba kamla ban yo sngo bat kamlat ban kran Kajing penlong yau shalong mil ban pen sapriang ya kani ka kubor halor kani ka khana ka dainamar ka don ka kubor ka babaha ka bala ban long kum ka nuksa ya ki weipat ki bajudo man sim hapadeng ki jingale jongki ban wat maulan nai kani ka khana ka dei ka bali tho kerteng kum ka rotina warjri ar pusaus nam karta ka rotina warjri nado bakadang khlung lakhaya ka kum bakhaya ki weipat ki khlung Ndrei ka longpat ka khana ka bam lat kran bat ka bam la ban yo sngo kasnong trai jong ka rotina ka dei na nong trau ri bhoi district ka bajingai kumba lai kilometer ai na bhoi rumbang bat ka dei ka khon jong ki sijur uba shan bor shan pru ukpa jong ka bat ka kong kurimai warjri ka kmi jong ka ringkat bat uba scam lang warjri ukini jong ka balai kini ka khubor ka long ka bakarpang ka daw ka dei namar Hadin balapan benaya ke result SSLC lani ke matric kadi ke khana kala pau kerteng bat pas ha kate ke examen bat menta kala beteng ban let puli syakawai ke kerdan jong ke kelas 11 kadairu ke khana ke bat reshitam ke ba kala la ban job ya ka thong jong ke jingwat jing start ke ba kham shalor wat hapadang kite ki ding pen kyang ki balapan thot ya ka Banyak. Dengan ini keren ketukat ni bagi hadian ba ni nila jo ika cinta ba ikut joki ba pada kecing dunar kuat nak tu Henry nila pas ke matrik kalau kum kawai naga senjam ko banikong ba bos ko tidak ni ko ba ni keren ba pi ba ni tep ka story je rogi Habuwajing tip ka bakam banya nakikimiki kpa halor ka rutina warjri kile thu bagila bo school ya ka ban puli nadu badangren ha Ferrando Speech and Hearing Center umnyo kwan bat haba kala pas ya ka class 3 laken ria no shanong trau upper primary school bat kala pendap ru hadu ka class 8 namar ka jing ang not shu jongka haki jing puli lalet ban bo school biang ya ka ha RMSA Minken Secondary School bat dei hang tei kala job ya ka thong ban yo ban pendap ya ka SSLC how news nam arajar arpusan Medan kamasiam ya laga jong hakun ba alum ka jingmut ba ngan tha school ka tamo temta kumusong na oro kala pois ka thong ba ngadon kamasiam ban pha na do basdang te ngasu ngarok ngadap bagi instrumen ko krawi oi karkum long karkuman marba kita long takun bamatran nadu misah por bading sedang dengan iba long ga idon ga mesim ke ban pungu seneng ko teh ban pungu seneng ban pungu ikimik pa itu ngadon kin ka mesim ong ba lada idon kana pedang gajing duna kan met turung ong ba ngan pha bes gajing pule mau lada pungu di trek ban lek gajing pule ngan pha bes pule ngan karsan iap kita natu la adin ngala ya keren bet ini ong ba bangan lecture school bangan trek kata gaji pha ini pa natu ngala sa yo
kalat ban patch sete siapa friendo stay dan kong ibayarap yang aban play ketika lat basetin kong sunguban ai play kong rubina pasti ba long bai kedau lenti untuk bai pun lenti pun i kalat yang abong bai badon ka skul ke bakarpang ko mikini siat mo mikini siat dan ka skul ke bakarpang sete yang nalaya kali natang laya ya wat lat lenti to kalat malah tip bah kadon siat tak skul stay ternyata no kita ingin nadu nursery adu kelas 3 kana tu ngapat ngal kelam yo sura kalat tempat sete pan ngalak suput lat aban pak sete ni marba hagajing long duk abo gajing long dunga ngi masam ni yo kalat tempat sete tengala dindam skor ngate tengala su warna sinong tengala ya keren pat bat kamis sengkasih ni po sinong bat padang ni sengkasih ni pat tengala yo musim dang ngala pak angepat nadu kelas 3 kelas 8 tay lalai ni po sa kasi lalai na po skor sinong ko bermain UUS si skor lalai tadi na to pada nga baklan yo lat so ban pak skor lalai training su jay no sistem training su jay no sistem mesti siapa rendo site hay lalai site tadi na to ila wan so ibna ko bor to ne pat i wan wat i miss kong Juli natay na po musning yung wat itu lah ya kendo ay karon nga dai ay mas ngoban ay ka jingkit bok ituro na marba de itu ibarat ba ha nialam leti ban nialam leti kan ipen long ipen batay bagunta ay magsim ini to dalakot tagad training pada ngila yo lat yang pat ban pak skor tay po balik skor mata tay ba pas mitik mata tay po ar mesti atay to kandong bat hagani ka por perlog mangintip susu pat ya kajingim jong kasamla rutina haba kadon haskul kabangintip ya kajingim jong ka haskul pat hane kapor ngayang hangni hajan jong kene ka skul kaba nginle ye kendo mentapat ya kinong punya jong kene ka skul lani headmistress jong kene ka skul kaba nginyo panye keren pati ngin skap sana ipat ya kajingim bat karupam long rupaman jong kasamla rutina watri hapo skul haba kadon hagajing puli ibu hagajing lap jing samjongi ibu pinawadri ilong kina ibabyang ibastar ibasyampang ba ilawan join hangi po school jongi haus nam ar hajar hasan idan arngot sipara ibani kong ide ibu pinawadri iba ar ide istri nawadri ibu pinawadri iban join class 3 ba istri nawadri iban join class 2 te ibu pinawadri ide kina ibastar ha hagajing samjongi ba iwan nang kina po school pirando umdirma te tangba ka wei ka ji kaliang ji e ajeng ni kai kelong ba ni sem ji e ka subjek hasi gan ka subjek hasi ini te ya u abike di ru ba info te kata ka di wei nang ta ka tien ka sendie ke bangin keren bat imo ni sem ji e ba na mar ngiru mende gini kai ba pas ke pang na ka bita ka jeng kai ji e te ndai leng ba jong ka jing don ji ni hendir kan sai ka penang ni ba ngenla ban keren ban ya dan kata ka dealing bat ide punya communication mo bat di ibu tinawadri dia ni syam hibon gijing e bom dei tak hanjat ro na maka ka basdang temo te na mangim don kitar bang hikai i te kalong tang da ka action ka jongi nga kum kanong hikai nga labba ka ban kong ang ayus da ka blackboard ban hikai i namar ba nador ba im hikmat im shaibha te yo so ha te kakten ru imla dan kren
kata dia je ya ka bakrau ba ka bangi kendu akan yang jeng school then ring use la ka blackboard ko ya ki question ka blackboard bat sa ko ada chok ka blackboard ka ma bangi ya pi answer ya ang ta ni halap ba ikna ide da biang dan ang ta hadia dia ta ba use la ki piece up ko namar kami ha ba ni pitch ki at the same time mo bangi ka ya ki kena ki bala ki dai biang ga bor ya semua ga bor kat ya ka bor kat i biang mo rutina biang palat tang ba ka te jeng kawan rak je ka long ba ma i dan di duna haki di kamet mo then ri kinang kai jengi baro ai bangi danang ni lain kai ni trai stam i kan ba i pas man na usnam iduna indian ni le pa i ba ni rap namar ma i dan kam si bon ke jengi rap namar maka sarkar mutet ba ka ai ka lat eng ti mo na ka ta ki kina ai ka pang ki ini begini kai ni de gin ba so so ba ni rap i da iduna kina kan sa subject ke bikin si subjek sanak de max ni rap iban kinti i makin tadi kena iba duna kata tengta ni jile mana islam pendri ha por ba kawan gitu ka lockdown ke kadon hi kaji ni namar ba dunyo ban dan kai bhai i ya auto islam ba i mai la pas kas e ni na po asko jungi sebelum tu har tu islam ke bi pendap ya ka kelas 9 gue pergi sekolah dari mencem islam pat ya har tu islam pang ida sekolah kan do i namar ga yung i jangan ya sekolah ke ngab ai tu bela i ba i la ban lek biang mo ba ngai ken toy ki ba ken kersan skam i namar ba ken so kala gue jong ki kan male si la dakinang ki skat kaso kakadon gila cibun binyarap lam tagini kena mo Ane kapor pan ngidon hakalenti banlet syakata ke school RMSA secondary school hakaba nginli pani kenduk pat saya ki no hikai lani ki no penyek school jong kan ke school hakaba ngintip susu pat ya ka jingim jong kasamla rutina pat de ka rukom long rukaman jong ka menba kadang puli hakani ke school pat hadu bakalala semdon ban pendapat ya ka eksamen SSLC na kani hi ke school te aling nginli banyakran pat bantip pat sakatu kat ni ya kita gi rukom man kabaan batay dagi nong panya school lani kino hikay jong kanika school RMSSA secondary school Barambok. Nagal yang school mangso ban ai ka jung ai ngu yo ble ning kong bala pala ni gini kai ba kami ka school kami bagalong menta but haru ya i rutina mo I kena school juni menta wala idong special needs ikna andre te ilong iba te shitom ha school badru ko ban thu ipi ba I di kena iba thrang ha ban wan school lado bag iwan join hangi mangi ngi ji I kong kino hikai mga kong gahet ka ji ba I long happy mood bet kan bet kata kajing terang ka happy mood kajing ban wan school ban man kasgi ban wan pistasha school te wala idan hakata ka pedeng mo ha kamet ya ka ba imla ban yasngau ne ban kren hindre bedeng ni kum kini hikai agapor ba iwan ni sham jing hiya ban hikai ngilang don hi kata kajing mo kajing kumnungin ne te anda ayat kapor bedeng ba mai anda nglas dang hikai kum tu te isngap bet te tapik kum tu si kelas hadir nang tu te andai la adep kelas ki no hikai tengah syet dikli hi mo ya ki liap no mo be in school ipi
ti ong bede ba ila ban yo sngo ila ban adapt ban grab se kita ke jing hi kai jungi da ka ba i yaki bakhi kini kirimeng jing to jungi ne ba ong lips reading mo di kata ka ba ila ban grab se ya ka jing kai ke jungi tengi i ba i ilong kadang kasap ka ba pher hai i ba ilong kunta te long hadin hobut kuntu te long iru i bagi ilong kunta te ila ban yo sngo ila ban yo kata ka jing kai mo ka ba ngi ilong kunta kasap te wala ilong kumta magnaro hagi jing tho jing ta ge jing dan hi ge mo ke khap ba isuki ban tho dan hi ke khap ke ba imla ban tho te ke ko phla ka long ba kani ga ha ta kapor bangi i ba kita ki classmate ke jong i ba isong class tan lang bat ki kloi ha banyarap i long kloi banyarap i ban ai ka kopi ba input suki jai na ne ting teng i badan kata mo ka jing i ha pring jong ki ba ki accept i ka bai long bat ki dan kata mo ba kom ba ong government ba kani ka school mo kalong kom ka inclusive school ting i kalong kom ta te ki rap ban thor ki ki lut jong i te kalong ka benta ka ba long bangi i ba kita ro kalong ki classmate jong i contribute ha ya kata ka jing job ka jong i ka ba benta te bat kham tam le mo benta ngashim ro kani ka lat ka kabu mo ban ong ba ka jingrap kino hikai ru mo kalong ka ba ka ba nga kum ka headmistress nga i ba kila Christian bahaya i do yap bahaya i hadu ba indayo kani ka jingjob te bat ka ba aru mo nga khamlam la ban sungu ya ka office ka jongi nakaliang ka DSCO jongi mo nakaliang ka office DSCO lingba ini special educator jongi ba kateng ikong Julie Marbanyang don kat lang ban ngi ba nadu ba wan irutina hani ka school jongi ban wan join school jungi ban admission ni te nadu kupor ba isdang ban one class hamiru de hadin tu bade long ngi sham jungi hi ha ka jungi tiba di nam de basuk mo mangi ngi na school kaliang school baru ka teachers jungi hangni kim de ki special educator ngi de ba pass tangka biat te wala kataru i na po office i kong iba budin jujai budin ya i rutina ila abe ban budin dangi don kam kanu ka jingi rap ru ha kanu no kupor ila kloy ba banyarap ye i te kata kadika mo ka jing sungu kum na kaliang ka headmistress te bat ka balai ru jingai i ba kikimi pa ki jong i ru kiblong very cooperative hadu kata ba ada don ino doubt ki ba kim smuthu ne kim la banyarap mo kim la ban smuthu kloy ban ko lenga le kloy ban school ba madam kalong kuno kata ni kon kendu ikini kai ba kuno perbande banyarap ja irutina kata te habang pe kumta mo ka jinga lang ke jongi kai ka jinga lang na office DSCO kumta mo ba ikong special educator jongi bat ba ki pangi i ba gila ban contribute kata ka jinga rap ya irutina ba inyo ay kanit jing job bat kamta mi mo ka way ro de na ihi mo ba ilong ikna iba will ka power jongi kalong very strong ha ka will power jongi ba im ju give up what hakasin ka baning kong mo ngakwa ban pentip ba hakasin ka baning kong ba ile ka exam how by February i syabat himo kat ki subject early tang bahadin kata pada andang ilaong ba idang la penyedi yang sesin badan ka supplementary the on next day one asha school one record mi ba next day hi lawan mare what school ban syong ba kino hikai science ba kino hikai mo ba kin nyerap bi ban record kumno ban la ban tho ka exam tinga i wan ban man kasi wan testa be im chupe tingi kata ka jing trang ka jong i kalong very you kalong I mean siem ro mo yangi kun kai ba i te this time te rutina te in pass be te kalong shisha kumta te anda haba ila tho ka exam ta kan ka second supplementary yo ek so obat yang e pass ta ki subject ba i tho te kaniru mo kalong we kanuksa pa de mo ya i ki we pat ki khana mo wala ki balong normal mo bakin i kanuksa wat ini khana ilong kumni maknaru gila ban position ni ka jing job ka ba kumni minta ko akin mo ban ong kum headmistress ba habadan kamon habadan kanlat habadan kalinti mundan bala ban khang yo no brain re bade bakin yo ba ka kinyo ban khit ba ka jing job kan Naki jing yo ban pen i ya kani ka kubor ka baha ka baning kong ngila ong bakan long ka nuksa ya ki wei nakaliang usulong mil u ai ka jingket bok ya kani ka samla bakan la ban nang khet chu shu yo so bat ban poi sha ka thong ka baka ang nuot bat kumjo ban ai khuble ya ki mi ki pa ki nong hi kai na ki lightly ki school bat ya baro ki ba kershan ya ka bat ai bakane kan beteng lang ru haki wei
habatin pej bahaki ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya